Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka umsingam beats aqua na molai moro haka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go Batamai ka bas bat Bidor. Ka State Level Enquiry Committee ha ka laitrik unaiwing 8,000 arpho kala her jurip yakikam bat yaki jingtray bala pentray daga Village Employment Committee jong kasnong umlingka kabaday nado usnem 8,000 khat nyo 8,000 khat pra bat 8,000 khat pra 8,000 khat khandai lengbaka scheme National Rural Employment Guarantee Scheme. Hashwa ban penlong yaka jingjurip yaki jingtray la penlong shwa yaka jingyelang hamadan umlingka haga bala sakhi lang da u Block Development Officer jong ka Malim CNRD Block uba PT Pasa Commission Director jong ka State Rural Employment Society jong ka CNRD Block ka kong Yarap Hunlin Dingdo urang ba asnong jong ka snong umlingka kidikot jong ka VEC kibakentum nado u chairman bat u secretary bat kilong kme ki bajutray belas ngi naga scheme NREGS hagane ka snong kane ka jing her jurip jong ka State Level Enquiry Committee yaki jing pentray jong ka VEC umlingka kadai hadin ba ka kong Agnes Karshiyeng bat ka kong Doria Shabong kilapan da ka Right to Information halor ka jing pentray yaka scheme sispa asngi hakane ka snong lang ba ka office jong u BDO bat program officer jong ka MGNREGS Malim CNRD Block da ka bakeno baki jing pentray kim yahap satya bat ka jubab RTI ka baki ne ki arngut kinongwat RTI kilayo ngajeng hang dia kan represent na kamantai kong Agnes ibamla bendon kat pi kan ikut na minta bidon hitam dipakerti bidon ka meeting bat kumjuru bangaru ngadai hiru ka social activist RTI mengijuat RTI bat himla ban keli yangi balai na kawai ka snong kiwan wat RTI hang dia balai na kawai ka saka kiwan wat RTI hang dia himla ban keli kita na marka ni kadai ka central scheme ka bangila ban tuklar all Meghalaya dai na marka ta daw bangin sawat RTI dia bat kumjuru balai ayu pilai ba kami akot kubor kumtua balai ba kami akot kubor kumtua tengam kwa ban pendrong bat ngani thu AP kai ga baca haka khat khandai tarik na kalyam jong ka office BDO kiwan dan enquiry kan ni kalong yang kepada artili kijapta pangam ngam dan ka jing thau yanuru pangam dan ka jing shuan ka jing bisni yanuru padang tuan hiru ki badan jok ka artili na ka jok kayang bangin sanang yaiwa namar kata kata nga ong AP wat kren chania wat kren chatai da philap ikini ki ki badan jok ka artili so bha ban ya thu dari ban report support ka office yang BDO bana kadang zoni rugin langwa namangila piang kiles din sanangwa kidang dan di namar kata kata balai bangin sa ai complain kipun kibadok kibacinca bukli kanda kimjo tang ka jok ka ro bakin tray kat kibakili pan jok ka ki ong la da priyo namar kata kata ngin pansi ngipan ka RTI pat habang ayu kilong yang kibami armod na ka jok kayang ngamban siya ban kedaw nakata ni bangiya khuru saka office ang BDO bekidan kiyang katri armut nakajo kayang but shwagan wan ke enquiry ngamkwa kan kedaw pertanyaan no yanuru Henry chairman jong komisi secretary komisi gram sabak kidan ka mantip shwa ya ka act NREGS act shwa bakinwan ya ka enquiry Kami. Long, sebentar. Kalau hati, long hati. Kidon ki 2-3 issues kadang ni hak resolve but mentah sengiro kat ni ladum ngilak man pendap tang kawai ka site inspection but kajing tau jong ki engineer but pirok ngatai kelak saki da lagi jong ki kman
ya ka jing don jong ka footpath but ka final report ti kan wan hi hadin bangi la submit ya ka report jong ni along with all the findings ka measurement but ka comparison but ka plan and estimate ka ba ngin yok na ka office jong video namar ngin hak ban pet biang ngin pat yok man cross check ya ka plan and estimate ringkat bat ya ka ke jing thok bang ngin yok ti few stretch ngi iba kala don lepa ka soling few stretch pat kadang don tangka earthwork ka ba being an incomplete work kin hak ban dak syu ya kan ke jing tre ka RTI ngampat yok ban check ya ki dokumen namar bangi ya ki turo hakapor bangin sa ay ko report ngan hak ban ay comparative statement ke ka finding ka RTI but ke ka finding jung ko bangin na namar bangi ngatrai ka tu ka news report kadang ditang last week ti based on that immediately nila arai banwan inquiry na po state level ti ngiklem pat yok ban examine ni ki document kentuk ro ya ka tu ka baki ki allegation ka ba on ba ka don ka ki job card ki bala apply na do 2017 re ki pat yok ya ki turo ngin haban cross check ngin haban cross verify ka final report ka bangala hiban IFP ka di hadian bangila cross check baro ka RTI ka plan and estimate nang ta ka work site investigation and inspection ka bangi lawan ban thau ngadong sedang ni thau ya ka length ni thau ru ya ka width bat ngin hak ban cross check biasa sisian ka bang empat UI ya ka plan and estimate ngam pan ban comment ya kata nomor ka plan and estimate I came to know bakadai tang ya ka soling that is already existing but ka width ru briefly ngampat tip exactly nomor ngampat UI ya ka report ka straddle the width it straddles between 0.7 to 1.5 if I'm not mistaken ka width sejong kanika footpath ka bangi yo imentan and it is also a convergence work makay fil ayu ya kata kadan ka fish sanctuary ka bangi ngila yo ban pet menero but ka jingtre jong ka MGNR iji ka debit tangka footpath kat kum kitu ki RTI ki ba yo ya ka jubab na po video morning kong swang la ni iba kathiang thi kanika well and washing place ki ong hang tu beki la tray kini ki job card dai te ki pen iru hang tu beki la siu ya tu ka bainong nam ta jong kini ki job card hendrai kata ka kam pade hang thia kam don kan ka wai ru ka kam ka beki ki la tray hang thia dai kat kum ka RTI ka pade ka bangi ngilap hang tu ba ki pen i beki la siu kini ki nong tray sa ka wai ru pan katika big drain na po bawan na po kanton sa po mawria ya katu hadin bakal ami po ka RTI but hadin pa mi ka kot kubot kin sedang ban pentre sya ya katu ka ayu katu ka big drain yang teng nang takate yang teh po kanton ru ka bangilap kamdan ka klempai ya hadu ang ta po pungkader ma na po kanton sa po pungkader ka ya kanika big drain re sibun ki ba ngilap ha kini ki RTI ni isibun ke ba nyemyo hapo ngamte habangi clear video bang kidan lok hai kita ki estimate kidan kita ki jing thau baro hai ki biang lut re hapo ka RTI pada ngi klem yo kita baro hai tian kat kum ka jing wan pet yang ni ko nyam mentaru ngai ba ka klem dep kan ko nyam namar beli yu habala ai ko wok order na duar hajar khat nyu duar hajar khat kra kidai ba kila kidai ban la an pendep em re kim la na ka daw beli yu beli ba ki ai daw bangim la ban pendep beli ki ai daw ba kadai na kadaw ba kajing kumar kajing jet rang ba snong am kim la ban ai daw kumta ka NRGS hi ba kajing jet rang ba snong kim la ban ai daw kani ka NRGS ka kam kadai ban ya nama war hajar khat krale ngayo i ya uni ucharman ubun kam hakalet contest hakalet protest election ma contest election Kemudian kini ki RTI ba apply kini ba pile kini na nam ta kibok order ba ada release na do arjar khat nyu do arjar khat ra barakat ti kimla kan ban ai daw bangi ngi klemla an pentrei ka daw kolong ba namar ka jing ji rumar ka jing ji rang ba snong ai kamdan kum kata ka ai barakat namar ka kam hi ka bala pen khamti haki kla shemti kan kam ki dei ban pendep nang ta pa deng i kum kini kum ka proposal ka bangi lap ru ngi hang tu kani ka proposal ka bangilap hang tur ka jing tho hang tu po ayu ka detang ka jing tho jong ka secretary bala susan da tang da chairman bat secretary kamdan kata ka jing san de ki member kimdan ha po ka kani ka jing san jong kani ka VC kan nang tu pada hadian ba ka yu ki sakhwat meeting ha po madan ngi sai iya ka signature jong kini ki job card holder barok hat handai kamdai ban long kum tu ha jing shisha
Shua bikin pentrai ya kakam, kawi si kada ban kenjok tien na kador barsnong. Ba kador barsnong kan saya syakiri ki eksekutif mah ki rang badong. Ma ki rang badong ki kamtip ha ki rang badong hei baka jaka kadon kam ban pentrai nam kum ki footpath ki drain ki side drain ki big drain dari kum kita kan. Handai mentah habang ngilap syubuh na kini ki RTI ki ngi ba. Kini berhad ki lat ya kador barsnong ki lat wat ya ka eksekutif tu. Tengim kwa bani I kini ki nang ni sakmat I kwa ba kador barsnong nang ni sakmat kadaiban shimkhia ya kani ba kadaiban but dian ru ikini ki kam borok phat ba kawi isi ka pentrai kawi isi kan pentrai ya ka kam bat ka rai kadaiban rai kador barsnong te habangi wa da kini ki RTI ru kini ki job card kum kini ki WC ma ki badan po kawi isi ki kran song shit ki le song shit ki handai ngi wa ya ka RTI nam ta ka jing bha jing bit jong ka snong nama kam dei ka property jong a Ndai kadai nam ta jong ki pat ba hi borok kawai kadai nam ta jing bit jing biang jong ki pat ba dai namar kata kadang ni wat ikini ki RTI khnang ba ki pat ba ru ken tip ladang ni muat ikini ki RTI ki pat ba ki num tip hei ka trei hei la trei ndai ki mi shibun ki jing keno pa dia ndai ngam kwa pisa nang nu ru ngi kwa ban but dien ya ka kam ka bala pentrei kadai ha kata ka rukam kai mangin ngiru ngin sa but dien ya kani ka kam kumba ikong agnes mo i-file ka RTI ngaru nga bansi nga haban but diyan kani na mga isibun ki jeng tuko akan ka MRE NGS iba apply job card ki uot ki ongkong ni apply job card ni let ban kerpat ban apply job card ki ong bala adap mlong shu bala adap handai habang apet pade ya ki bamon ki job card ki bamon ki job card tengok wa bakani berkhoi ke balong transparency ke job card hi ke balong transparency baki dai ban penrung bet ya ki khamtam ni le ya ki bedok ki dai ban yo bet namar kani hi ka sarkar ka wan ra khnang nam ta ki tu ki bam dan kam dan jam bakan ai kam ki brio ki bam dan kam hasnong hathau dai namar kata kadang ngi rukum ka society ngimla ban syupet kum tu khamtam ni nam ta ki bedok ngimla ban syupet ban syuk habrip baki wei ki dai ban yo ban talang